Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger. Zip fast 65 watt shakhmat bad shadien, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Central Executive Committee ha ka jingïalam u Bah Isaac Basaiawmoit Secretary, ha ryngkat ki dkhot nalor ki nongïalam ka HYC Women's Wing, ha ka miet 11 tarik u Nailar 2026, hapdeng ka jingkhynra ïa ki kam be-aiñ ha Khyndailad ba kynthup ïa ka kam khaïi bad dih drok nalor ka kam die met, ki la ïoh bat kawei ka kynthei nalor 13 ngut ki samla shynrang. Kane ka kynthei ha ka jingïakren bad u Bah Isaac ka la ïathuh ba ka ju wan lai sien shi taïew sha Khyndailad ban ïaid kam die met bad phla ruh ba ka dei kaba pyndonkam drok bad uwei na pdeng ki 13 ngut ki shynrang u dei u lok jong ka. U Bah Isaac u la sneng la kraw ïa ka bad katei ka kynthei ka pynpaw ba ka kwah ban kylla bad kam don lad namar ka la kyrni naduh ka por ba u lok nyngkong jong ka uba la ïap na ka jingdih kput ïa u drok bad pynpaw ba ka la poi sha ka kam die met hadien katei ka jingjia. Phi leh aïu? Nga shu wan la sien shi taïew. Ani ha PB. Phi leh aïu phi wan ni PB? Nga shu wan die met. Die met. Phi nalor kata phi leh kine ki jait jingdih kiba buaid eh? Tang drugs hi. Phi dih drugs. La slem kata ka jing. Em, nga tang slem tam. Tang la slem phi la ïa lynti. Phim babe? Babe palan. Phim babe, phi la don khun em? Babe palan. Te ki khun phi ki la, phi la don khun. Ki khun kin heh lashai kin tip kmie ki lynti. Ka dei bang Hai kin sngewtynnat ki khun. To, na i phi shu ïoh, mano ba shu wanrah to drugs? Nga shu shim bini tei. Te, don kiwei ruh na shmera, na pynjublan tema. Na i, long hai, uni ba phi shim. Na shmera te, ngi shu dor te, te em. Na ni la PB? Na PB te em. Don ba i shim. Kaba ngi bat ïa phi ne ngi leh kaba bakla ne. Leh baba. Leh baba ba. Phi kwah ïa ngi ba ngin kylla. Kwah pynduh jait uni u jait jingdih. Te shu em ne dei ba sniew. Ka dei. Phi mynta phi pra ka ïing ka sem ka jong phi ka dei na ei? Ma nga ei. Em tak ka dei na uni jingdih. Jingdih. Ba phi dih em. U drugs em. Susi palan balei. Ma nga dih uni. Kwah palan ïa ban kylla. Wan kylla wan sha ïing. Te phi bad haba ki na ïing ki la khot ïa phi ban wan sha ïing ba phin kylla, balei phim treh ban kylla? Balei phi jied ïa kane ka lynti jong phi? Kam jied te ba suk. Phi hap ïakhun na lade? Na lade shuwa phim ïakhun? Nga dep wan detox ruh. Te nga dih dawai paka bad. Nga jan mi sha U Blei. Nga tang kynduh duh biang, nga poi dih biang. Te phi hap kiar kami kita ki paralok. Phi ha jingim u briew ngi donkam ki paralok. Ma ngi hap peit ngi ki paralok kiba kumno ngi hap ïadei. Mynta baroh paralok um dei ba bha, baroh paralok um dei ba sniew. Ngi hap jied ngi ki paralok ba bha ba sniew. Hynrei phi hun sut mo kane ka jingim ka jong phi kan shu ïaid kan long kumne kan kut kumne. Phim don jingpyrkhat ïa ki khun. Nga ruh nga wan tang ïa ruh em phi tip katno ka jingsuk tang mynsiem ma ngi ngi jait kam. Kam ban siew pat balei u drok. Kan ïoh ne ke ma ngi ngan ïathuh ma nga. Ngan ïathuh kumno ka nga. Ba la jem ïoh man ka si pisa bai. Nga ong ïa phi kane ka kam ba phi ïaid mynta ma. Ka dei kam ba poh. Ha, ka dei kam ba poh. Te pdiang ne em kata? Ka dei kam ba poh shapat. Te ka pisa kaba phi ïoh nangne ruh ka lut phim shu. Dei dei. Kam soi ruh. Kum phi ong phi da nga leit bylla ngan ym lah ban ïoh pisa bai drugs. Kam soi ruh. Te kane ka pisa kaba phi bylla phi trei mynta kane ka kam ka jong phi ka wan kumto ka leit kumto hi. Hynrei da phi bylla da kum syem. Kaba phi pynshitom ba shi tyngka phin pynlut ruh phi la pyrkhat. Phi da trei shitom te. Hynrei kane ka pisa mynta kaba phi kam trei ma phi ba ïoh ma phi, phi pynlut ruh phim sngewthuh da ka jingpynlut. Ma kane ka dei pisa suk te. Ka wan, ka wan ruh da ba suk, ka leit ruh ba suk. Te pyrshang kein ïa kata ba phin kylla ïa la jong, pyrshang kein ïa kata ki ïum step ba phin kamai da lade. Phi don ka kti ka kjat. Phi biang lut na shnong. Phim dei uta ka briew kaba ong noh ba duna dkhot met. Hynrei phi biang lut. U Blei u la pynbiang lut ïa phi. Te pyrshang kein ban wad ïa ka kam. Ba phin trei, ba phin kylla ïa jingim la jong, phin jan sha U Blei, phin ïoh ban don bad kiba hiang ha sem bad ki khun. Em, kata ngan ym pdiang na ka liang jong nga. Yntet da la ma phi, phi la pyni ïa kata ka jingkylla ka jong phi te. Phi shu, mynta phin ong ngan to nga ba ma ban kylla noh. Hynrei lashai ngan i biang phi kajuh. Lashai ngan lap ban phi phone u ba supply ban pynlong tiar ïa phi. Hynrei phi shu phi kane ka jingkylla jong phi. Dei ba ong phi. La phi na la jong phi skhem. La phi kylla. Nga ruh nga shi news, nga shi ka news ïa phi, phi shi kren ei. Te kata ka nga lei dei tang briew nga lah ban kren ïa phi. Nga lah ban batai ban pyni ka lah lynti. Re kaba khadduh re ka mon jong phi. La phi na lade phim don tang mon ban kylla. Ngan leh ngam lah leh ei. Ka dei. Ka dei kata ong phi. Ma. Ngin ngi dei te ki nongshim. Ïong pynlait ïa kiwei. Kata ka. Nga ong ïa phi la phi ruh phi ïarap ïa ngi. Phi tip nga shu ong la jong. Balei ym khang khyrdep kine ki nongpynlait te. Ngi ma ngi kiba dih em. La phi ïarap ïa ngi. Ngi ruh ngi lah ban teh lakam ban pynduh ïa ki nongdie. Te la um don nongdie ma phi phin ïoh thied ei. Ha ta ka por la phim ïoh thied phi hap kylla phi hap ïakhun ïa tu sapar ka jong phi. Phi hap ïa. Te phi rai lane shakhmat ba phin jied noh lynti ba dei. Jied phai noh sha ïing. Pan map ne ïing na sem. Ïa so. Phi hap dei sha jingkylla lynti. Pan map ne ïing na sem. Nai hun ïa kane ka jingim jong phi mynta. Haba thied, peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.